Nga ai ku blei biang Iaphi baro kiba pet yagani ka jingkren jonga agani ka por. Nga priang sngo ba Iaphi shagani ka channel ka jingi mentay ka sngi bat nga dakwa ro. Bangan ai ku blei baro kiba ju snap kiba ju penlet jingmut bat kiba ju yo jing hikai nagini ka jingkren kabangi ai malaga Sunday. Mentay ka sngiru ngadon man ai kaway ka jingkren kani ka jingkren kaday kabalang simple kabasuk kabapilaban snotho yaka tama kaday ru hagajo kapor ka jing shisha kabangi day ban tip bat ban pendap yaka ay kabaw blay kuranangi fi nga ay kertang yagani ka jingkren jonga mentay ka sngi Lada Phim Pyniap Jaka kan Pyniap Kylla Iaphi. Kataga ni ka jingkren kabangadon man ay hagani ka par shapi baro gibasngap. Balada Phim Pyniap yakani ka way kabangan sa kren. Finyo I kanihi ka way kan Pyniap Kylla yaga jing imjofi. Tagadaw nga kren ikani ka jing snotho na ka Ktien U Blei. Ngadon ka jing shy abang apuli ka Ktien U. Baladang imut ban Ri-Bhoi U Blei aga jingim. Langiyat agani ka jingim ban U try. Fi kidan shibon ki aka ki ba Blei ukwa yangi bangin Pyniap. Bangin la ban ya chakmat ban Ri. Namaladangin Pyniap katakan ng kanong syuningi berkatakan Pyniap Kylla ga jing jingi. Nabi puli aga testament ga berim pinsngo pelai gani ba kidon kibrio kijat benrio haga testament ga berim ki ba Blei ukwa ban Pyniap. Kaway na kita kijat benrio kada kijat benrio Amalek. Kabaw Blei uong yo usiem Sol usiem ubadingkong jo kijat benrio Israel. Uang Pyniap ia kini gejat benrio barak away bat kelung bat kena bat barok bat merat bat mereng bat badang bun kesngoma kata Ktien hendrai lada Phim sngau tho ba kan pen ia ga bakla ia ga jinglang mensim jofi fi ka ega bo Blei ule aga testament ga berim kadai ba uyo I ba kani gejat benrio kan kelalong ga jingi kai ngi menta aga testament ga betamai. Bau Blei kwa setia ban pendu ban udah kwa ban pendu jaj ngamut benong ia kini ke jaj benriu Amalek. Nama lada kampen lada pendu jaj ia ka kanong ke problem naga por kan Pyniap Kylla gi kon Israel. Naga daw ngayang nang ni ban kran Iaphi bahabaw sol klem Pyniap. Kalong ke problem uyap ia tadi apa ketma. But for you in the about David who killed the cat belongs to him. Who play you pie you but Pyniap you Goliath but you to get Amalek baro. But nang tade you Philistia baro. For you ikabo Blei upha you ban Pyniap you to get Philistia. For you about David ule ikata but then you get daw who clem you up. What about you can do you get magi babon. Nganum kren you kata gani go porn ring as you ring do rika. Daka banga kwa mentag sngi bangan peni via gani ka nongrim ka banga kren. Kum kibriu kiba Ri Blei kiba ya chikmat ya kaban U try. Lada pi kwa ba pinyo I ba Blei uni training kat bat pi. Blei Iaphi kata ka jingla. Upini Iaphi kata ka basneo. Baru kren berobor yang ini nak Ktien U bat ia keningan peni mentag sngi. Bangi day ban pendu jat Jaka ban Pyniap Jaka. Hot kidan cibon ki bangi day ban Pyniap. Kawai ke day ke jinglang pertei ke jinglang berim. Ngide ban Pyniap Jaka ke jingkwa brai jang ke do. Kini berok ngide ban Pyniap. Nama lada kam yap kan Pyniap Kylla ke jing jingi. Reka wai kabanga shim bakalang haga Bible kabanga I kumba yakani dan kaman Pyniap banda penduk jaj
banda ong no dagi wiki kentien banda shan leng khat leng khai bagadai banda du jat kene na malada kam du jat kene wala da sa tang khndiat ga jing em jopi nga ikum ga nang san bat ka pen spoiled bat ka pen yap lut ye ga jing long man sem ga jing em breu ga jing dai baru blai pitep ga ta ga bangi dai ban Pyniap ka bang kwa ngin Pyniap aga jing em jingi ka bau blai kwa bangin Pyniap ka ta ga ga jing sarong Lada Phim Pyniap ye ga jing sarong na ga jing em Lada Phim pendu jat ye ga jing sarong na ga jing em Finyo I kan kta lut ye ga jing em jaw fi adin kan kerap kan pensniu lut kan spoil ye ga jing em jaw fi bala ga bakhat do kan Pyniap ye ga jing em jaw fi ngala yo I ge brio kibaya ngala ye kynduh shibon agini ki garta jangaman tang ngala pol shigan Ri-Bhoi nem tam ngala yo I shibon bah ye kani ka jing shisha lakalong haga kam yeng kam sem lakalong haga kam shnong kam tao lakalong haga kam himasima lakalong haka puli ga dangle lakalong haka long brio man brio let's see la dengan ong bet agani ga par haga jing Shillong U Blei Lada ngimla ban Pyniap ya kani ga jing sarong fini I kani ga jing sarong hagawe ga sngi kan Pyniap Iaphi naga daw naga krani kani ga jing sarong nga kwa ngan puli fi kindiat naga Bible ngini puli naga kitab proverb kul nang ga bakhat rio tang ini puli naga khat ga bakhat pra ka ongkum ne ka jing sarong kalet hashua jong ga jing penjat walit klet ikata Ktien penjat gamot kan Pyniap kajing sarong kalet hashua jong kajing penjat bat kaminsiam ka basngomeng hashua kajing kalan nakita daw ngakwa mentag sngi ba habang krani gani ngadakwa ba finjop yaka namar ngamkwa nganyo I ba finjat ngamkwa manganyo I bangin kalan ngakwa bangin yo I bo blai un Kynduh Iaphi u blai un kynduh ka jing em jaw fi un yalam mi fi ba filaban poi shi tong jo ka jing em fi hangne ga Bible ka kren shai ba ka jing sarong ka let hashua jong ka jing jat shua ba ka jing jat kan ja u nunu brio ka nunu ka yeng fini ka ba let shua nang ta ka de ka jing sarong ndakala yat ka jing sarong ka khman shiyo I rupa ba kan sawan ka jing jat ndakalayat ka jing snowmeng na khman sa shiyo I ba ka babot nang tagade ka jing kalan compare do brio kiyo kat no compare do brio ulong kat no compare ki brio kiro kat no ndray la ka jing sarong kalayat na khman shukhni lanti bet kandan ka jing jat adin bat la ka jing snowmeng kaya ashua shukhni lanti ba tu brio unom yang sa kan poy ka jing let rain ka jing kalan nagatadaw nga Iaphi nang ni nagaktin ka jong Blei singap ngan Iaphi kat tu ni kani ka bangi day ban Pyniap fi wat lang ila nget ningila pdiang yo Jesus Christ dapat baik kita ketin lesing ngakran na kamta gitu ki bala Sohthri Blei ngakran na kamta gitu ki bala yang banyalap ko mga nakamta gitu ki bala pdiang ki bala nget ki bala yat aga bor ka jong Blei wat num klat ya kani ka bang apeni bawat lada fiat kat no badu Blei lada Phim Pyniap ya kani ka jing sarong na ka jing em kani ka jing sarong kan ya lang bat fi kan dan bat fi wat lada fi Shillong try bat fi I lada fiat lang bat kani ka jing sarong fi I Phim dan jingiaroh badu Blei nama Blei dan jingiaroh badu brio sarong ngalapin ibon bahay kani nga jingkran jangan naga por naga snem but habang puli piang ini ke Bible kani ke sngi khamtam habang pin kre ini ke jingkran ngayo I bagani ke ban pindan kam Jaka ban yaikran ba pinla ban sngotu ban pindan kam kani ke jingkran bagani rap ipi ba Pyniap ya kani ke jing sarong naga jingem sngap angan Iaphi kat tu kat ni ba pin sngotu ya kani ke jing sarong fi habang kren ya kajing sarong kadai ketenrai jong kapap
Ngamla man muddur baga jing sarong karung ado beneng haga Jaka ka bau Lucifer dan. Bau kwa man kintiu iladi khama jrong man U Blei. Ukwa man long iladi kum U Blei. Ukwa ba barok in mani ugma mani U Blei. Fika taki de jing sarong ka barung hau ni u Lucifer u jing tau ba kodor tam ha beneng. But piyu ina do basdang ba yung jing sarong U Blei umla siya ula beno yu usisna na beneng but uklalong satan. Fi nakatagadaw lalakawan ka jing sarong hifin yu wat na beneng ru Phimhap siya gadujok. Balada ka jing sarong karung beneng karung wat ka jing Sohthri Blei karung wat ka jing laman sim jing iladang impikir. Nakatagadaw ngan pini fi ka egani ka jing sarong. Fitip ka jing sarong kadan shibon ki konret bat ka. Ngapo de ki konret. Ang not de ki we ki Ktien ka penka sa ki we de ki jinglong abang idan ka jing sarong. Fitip ka jing sarong kapaningkong ka penka ia ka hanga ka manga. Upriu sarong udan ka nga. Udan ka hanga, udan ka manga. But ka jing sarong kadai ka bapen kaya ka taga jinglong. Bau priu ndaw layat haka bau peni bet ya ka nga ukren bet tang ya ladi ukren bet tang ya nga ka he bet kani ka nga ngani tho ipila lada priu uyang bat kani finyo I kadai bau dan ka jing sarong ka jingam. Ngasay puli kani ka siti ka bau pol tho. Ngakwangan puli biang kani ka por da snap ha. Kani ka siti kadai ka bangadan jing snap tho. Ia ka jing tho ka jong apso pol na ka siti si ki galtia. Kalanang ka baar na ka dekhat ka baar po. Ha ka jing syam jong ia ka jing tho jong apso pol. Ia kani ka siti ka jong ki galtia kalanang ka baar ka dekhat ka baar po. Ngayo I bawab sa pol upen I aladi hangne. Baudan hado pratliki nga tanga ko ay dekhat. Ukren hado pratliki Ktien nga pratli hagaway ka dekhat. Wong kumni dekhat baar po. Singap ngan penifi. Lasa narpna yanga katagay ka paningkong. Lemba du Chris penban nga kataw nga baar. Henry mga katade nga balay. Henry Chris ken hanga utari nga basaw. Bat kata kabanga tawde nga basan. Hagado nga tawde banrio. Daga jingat ken kabahu U Blei. Ubala yanga tade wanyaw. But ubala no iladina kamta janga kamot hado pratliki nga. Kibaw pol upenan kam hagani ka siti si galtia. Kalanang kabaar kadakhat kabaar po. But kadang tanggaway ka Ktien kabaw kren yaw ni nga baw Pyniap uang lasa narpna yaw ni nga. Lemar kres. Upol hadin baw Jingiasyllok siya beneng. Reu shem bahadin baw lamat yaw Jesus Christ. Uhap iya kabaniyat aga kynduh jingia. Siya ngan siya tu ifikandiat. Lamakat mga nang kren ang ningadan jingiaroh. Fitip ngan siya ifi. Ngimde kynduh jingia tan baru saitan aga jingia lenti ka jingi. Namar wat na nakibriyo ki penkraw yo saitan katno ngayo ina ga Bible. Bau Jisu la dep job yo saitan baru saitan donbor udan tanggaboy. Rayo saitan u job ye ki briyo malaga por u job ye ki bobon na malaga por. Fito balay na makadang ni ka nga ga jingim ka jonki.
Fin da kayo ka jing sarong ka penkai gini ka nga. Balala ngim Pyniap ya gini ka nga. Fin yo usay tanu yo Jaka nang ta. Lada ka day ba fin ya lempat ban ikon ban Pyniap. Na ikon yo usay tan Pyniap ya gini ka nga. Fin yo unom dan lat ka jing Jowai. Lada fila ban Pyniap ya gini ka nga. Lada fila ban sanar na. Ktien sanar na kamat. Bada sedian jerong. Bada tat rong. Baka nomla yar syurtan. Kini Ktien gede ke bakrau. Haba angla sanar pernah yang lembar kuris. Kini Ktien pitip kamat. Ukren bala sanar pernah yang ke Nongpoh. Pina polis din iki Jingduwai ke Nongpoh. Uya thu yang ke Jinglang wang. Ngadai na ke Benjamin. Ngadai Hebrew nagi Hebrew. Ngadai Parisi nagi Parisi. Ngadai naga hok bak naga hukum ngam dan jingram. Pina puli ki wigi lenang wang nga khamstat mga bani ki parabi kat bat nga. Uni ubri ukop ya kataga nga ke jingem. Nai daw la shem yu jisu uhap ban yale tamabat kini nga. Nakataga daw ban job kini nga upenan kam naga Ktien sanar pna. Fitip sanar pna kamul kumno. Pyniap ya ka. Bon bagi bro, wat haga Bible ki baklam Pyniap ya ka manga. Uway nagtagi bro daw David. Adian ku Blei la kintiyo bi puni ka kitab Chronicle Philip ba u David u panyaw ki kon Israel naman kawan ka nga gadang ka jing sarang bahabang along mga karoy katno ka hima Israel bat hangta kawan ka jing bitar ka jong Blei yap da ki bon hajar ki brio bat gadang ka jing mawat yu David bon sayap day na katakadaw nga kwang anong ipiya gani ka par lada Phim Pyniap iya gani ka nga kan Pyniap ipi hadu iyeng do sem Hadu kuno kejat kam lani kam tam ke jingiaroh bat ke kamu Blei. Ladangim Pyniap igani nga kani ke yap nga kan Pyniap ifi. Ngala ong ifi ba kani ke jing sarang. Kadan khon ngan bu umni khon kong jong ke jing sarang. Ude ni nga ubakerteng nga. Ukhon kong jong ke jing sarang kerteng nga khon ba ar bitu dewe. Ukhon ba ar jong ke jing sarang ude kamalade. Ke ego. Ke self, ke ego, ke malady. Fitip ladangim Pyniap, iya kaniru kadai ke khon ke baar jong ke jing sarang. Ladangim Pyniap, iya kani ke malady. Fitip ke malady, kaya per kandiat na unga ukop, unga sarang. Handai ke malady, ngapa? Ke syaitan ke jing ngausan yaladi. Ki brio, ki betan ke maladi, ki perkhat baik. Tangi la dia. Tangi la dia baik. Lada fi penmong ya kini ke maladi, ki yap shisha. Bat ngala jio iya ki brio, ki bayang bat ke maladi bagi Ri Blei. Tang syukran mano ki thot. Tang syukran no ke ikim lasha. Tang syusha keren ke kabasneo kata gila persang ban lek keleng ban defend ya kata ban ya dai kata nama kata ya ke maladi ki le ban ri ya ke khon baar jong ke jing sarang kata ke ke maladi ha ke bangi poi ke Jaka ke bangin poi ha ke Jaka ke be ngala ju peni fina ke Bible ba ya ke maladi ujisu utrai jini Jesus Christ udah keren khor palat sengap kan pulih fi pulih no Matius kelenang ke bakan rio sengap kan pulih no dekat ke arpuar arpuai tertar ngadu ke tahu Jesus la sedang man peni ke senran jang uba kadai uban late no si Jerusalem ban syaru sibon ke na gitman besan man girang balang do ban gi Nongpoh di Sengap awang ini Ktien bat baon Pyniap ru yu bat baon penmipat yu haga balai Sngi. Uyit ho igane hadien ke jingkyrkhu ke bakerpang baha bagi senran hakai Syria Filipi. Nakwa fina yo ini ke jingkai kendial. Ndawla yit ho ba unhap rung sa Jerusalem.
sharing ini gisan ran unsha shibon ki be ga jing embat kini Pyniap ro yo ta Mawlai ga jingmane wang an sa pen mi pat yo aga balai Sngi nda ongi ka Ktien nga chay sngo lingo igani nga da sngo plaro igani ba ka Bible ko ang habaw Petras ula shim kerpang yo kamot Petras ukhat yo kerpang sirot but usdang ban sneng yo Jisu nga igani ningkong amla perkat igani amla perkat igani bau Petras ula sham yo Jisu uri Ktien U Blei nabi pule shenang de mo bejubam ba melang ukris Ktien U Blei ba baru Jisu ru uday ro yu ang ma ke dobat ke snam ke klempen ke tamen re kupajang aba beneng re Phim lama dor bau new brio uba yo bau Jisu de Blei Messiah ukris but nda habaw krenu Jisu ba unshapen shitambal unshapen yam ngam la mo dur bau Petras uba itho bau Jisu de Blei unuat ban kot kerpang ubat ban sneng de yo ngai katangam la perkada ge jingem ndre ngala ban shai minta bale bau Petras u khot fitem nama Petras udan kamala de Lada kamala dia kamyab kan penmat life fi kibadan kamala dia teng ki klet yala ga jong ka Jaka ga bagidan ki yo ibe tang yala dia de kimyo you know ki klet what ye ki nong yala you ki brio ga crow kin snang what ye ki to ki brio ki balong ki ba crow ki ba yala mikiru namar bakidan kamala di kapen matla kini ke kon ke baar jong jing serong kabalana Pyniap ya gani kan pai ko por ba mudur te u Petras u sneng yo Jisu pichu perkat kata but ndau sneng yo Jisu u ong gani ke Ktien u sneng gom no vitep u ong medai ban isen yala de fik ukren ya ke kabalang persha palat yo Blei kajing isen yala de kadeka nongshon ya kajing imjo brio uba shakri Blei fitep kibrio kibadan kamala de kilongkum no ngan peni vinang ne balada fiero ye kibrio kibadan kamala de ki klat lut ye ki barok kin kiu sebenang andai ki jo kibrio kibadan kamala de lada fi benyi ki pikran ka bakhol ki shakran ka sneo lada ki shakran le shapen but nam fini ken de hyar sedu di joksnan namar kamala de kadega nongshon kaba sneo tam yo brio ngapen gani ga jingi kai meta ga Sngi na mga kwa bakanda rung siga jing imjofi fiyo baga ngabu gani ga maladi baga ga kon ga baar ko jong ga jing sarong kadega bala pen kha ga jing sarong ga baning kong ga manga ga hanga ga baar gani ga maladi u hanga u manga u kop u kren sarong hari gani ga maladi kadai ka ba real blairu ka ikan jaman sem bau Petras utani u Jisu kendang udah khat gerpang u snang u ani nga perkat gani ka jingjang ni nga kum perkat mere trai sngaule ran da perkat u brio bau le snang kat yo Jisu Ktien U Blei upa wan jini ke pertai ban sha nam ta jingi bat ban yap na ke Bynta jingi lada yap u Petras u naik du job
Hendai kani ke jing isen la dia, kani ke jing sngau la dia, kani ke jing perkhat tangi ke mala dia, kapen mat la ya ke jing sngau tho, ke jong Petras bau Sngi o Jisu bat u ong sendane ni ke Ktien, mere meni isen la dia. Sengap amongan keren company ai kani. Ndau Jisu u yo sngau kani. Mau Petras u ong isen la dia. Ngan puli dekat bar pulai. Habau la pai ti ula ong hau Petras. Dan giba pen kelanya gini. Giba ong bau Jisu Ukraini Satan Ukraini Petras. The Bible ke klem toa de kumoi pat. Haba ula pai ti ula ong hau Petras. Kuran direct be yo Petras. Pide buang kom no. Buang. Let shadin janga mel Satan. Napa mem nyau ye ki eki jong blei ndre ki eki jong brio. Ngan peni suki jai figane. O Petras u Sngi o Jisu Sngi o Petras daga ba e. Pite balai u Sneng. O ai daga ba e. Kuren daga tini u kharuang. Let shadin janga meo Satan. Fi kuren ni o Petras baudei Satan. Balai u ong u Satan. Namar kani karung habneng. Kami no Lucifer. Kani ka mensim maladi kadai ka ba sneo palat nakarunga agi brio lara Pyniap kana shongsa po ngan itu evi kan penjat ia ka jing shakri blai kan penjat ia ka yang ka sam kan penjat ia ka jing imjong ki tu hi ki brio shimat kan penjat lut ia ka bahaga bagidan kan Pyniap ia ka jing long mensim kan penkut lut lada ki klem Pyniap ia ka ni ka maladi fitap nga shay lap ia ka ni ka way ba u blai ula kwa ban Pyniap ia ka malay ka par haga jing imjong dan ka pa baka light shilat shirot ay tangin nuot ban ong try shim ngin ay tingin Pyniap daladi bat ngin ayo blay ba kunyat lut un Pyniap lut ika namalada Pyniap pinomla banyo i ba piniyat ba blay un be shadin fi ila da fiyat ba ka maladi finlong shadin ba dapat bahay kita kaktin lada ka maladi jong pi ka dan bat pi lada fimut ban buat Jisu kumu Petras ban dan bat ka maladi un pa shadin ni pi finlong bet shadin bat bon ba ki bring be excited many poi shakmat dan si bon ba ki bring kwa ban pau ki kwa blain penan kam blain pen sle kat ba ka maladi junkie ka im po junkie lada ka maladi jong fi kamyap please ngoba Piang ini ka bang kren lada fi shakri le yo blay lada Pyniap ya ka maladi ngan bo igani ka Ktien mena ka Sngi fin po ya ka Jaka ka ba sangsat aga jingem Pite balai ki beri ki Pyniap ya ladi balai ki suicide kadai ini ka maladi ro kawai ni ki daw dai ni ka maladi Lapin puli ka Bible way ni ki beri ki kraw pa Bible uday unong ay angan ongom lo ukunja advice ba kraw tam haka hima ka jong David ka yings im ka jong ubakateng Ahitofel Pina puli kita salap pinsa puli naga kitab kis iem pinsa salap bau Ahitofel uday unong ajimot u David nren dahaba u klemsnap u Absalom ndawal kentat yu jing ajimot nama bakadan kani ga maladi ulet chiyo penbet laga kamera pasi lade u pasi lade buri budana ga buram budana ga spa u start banang tang namar baki klem priang ye ka advice ke jo u pasi lade tamut dur vise tang na daw ba klem priang ye ka jing ajing mo jo kawan gani ka jing sngaw ram u ka pen kaya gani ka jing yap but pelong yu u baun yap ngani thu ifi ngakwa ngan pen ilot ifi gani kani ka diga ba pide ban snap nga nama ka diga ba dan kam ba pinyo fi ngan ong ifi ka kamaladi la da Pyniap ye ka kan Pyniap ifi u Jisu u ong
let shadin jong mel Satan. Ukhat Satan fite balay. Nama kani ke Jinglong kami inaw Satan. Ngadwai bau Blei un pli ke Jingshai jong pi kat manganang kren ang ne. Dabi syakri Blei lelei lada Pyniap lut ini ke maladi. File eke baro bakan biang yeladi. Pi perkat tang eke baro bakan daya pi bai. Lada file kumta na kapenta tang yeladi. Ngan ong bai je fi pimpat lang fit ban Shillong U Blei fi hap bandan shua ke jing lut ia ka ban pen bai ia ke ni ka ladi ke jong fi ba Pyniap lut namar balai fitem ngani thu fi ngap ujisu ang Kibriu ki balang ki badan ka maladi kilong ka mau jin thut singap awang no melong mau jin thut yanga fin lap ndami mau jin thut a jing seng haki committee haki jing trai kam hayeng sam la long mau jin thut ki de brio ki ba Pyniap ya ka maladi ka chonki Ubriu ubala yap ka maladi julang mau jin thut unlong mau jam yaki bon bakin lap ni achman sacrifice ya galadi len ni galadi nakabenta ki wai len ni ga buram la jang len ni ga jing mentoi la jang len lut ni ga jang ga jing nakabenta ban pelong ki wai mde bu le nakabenta ya ladi ngayo ga ni bakade ka ba palat ka bagi briu kim snow tho bat nga nget lemba ni ga jing kran jang am ta ga sngi ngada kwa ba fin shai fitep kini ki kentien ki khor tang bagi de ki kentien ki badan jingman kat yo senran bu jisu hadin bau petras ukrania ga maladi u jisu ang let shadin janga me usaitan nama melong mau jin tut yanga but mem nyau iki jong Blei ndai jong ki brio kita ki dai brio fi ndaki dan ka maladi ki perkhat be tang yeladi haba ong tang yo brio mo tang yeladi ki klem perkhat e ga bade yo Blei fi yo no pikiran lut igani ong komno pet ngan pulir khat bar sa anakum tau jisu la ong haki senranjo ukuran lang baro agni Ktien ndai fi wala daw nunuru uman banwan na dien jonga ay baun len yakaladi nailong nong yalam pastor nailong nong yalam jing seng lada kanika maladi kadang yalam fi kamaladi kan penjat ia jing im jong fi bat ia jing Shillong U Blei Sngo baha nga kerpat ifi gani ka par. Pdiang gani ka mga pinifi na ka Bible. Bala da Pyniap yaka. Kan Pyniap ifi. Payan pinifi kawai ka jingja ka Bible ka bangam chula muddur ka jing imja. Nasingin ipet gani ka jingja kandiat. Kata ka day na ka kitab nong bishar. Ngan pini gani ka jingja kaday ka bangay la di marway ngam chula perkat. Ngam yo sibun ka pon ray tangan pinifi pi ngan puli kitab nong bishar kal nong bakhinday ka basan po ko ngom ne anakum tawa bimelek ulale chetibes ba ula share rai le ga tibes ba ula jobika ara le don po ka shnong ka kut bis kemar ang tagi la pet ki shinrang ba kan tei baro bat kibana ka shnong bat kila khang ila di shapa kila kiu shalor ka kut ka kanja ford Wabimelek ulawan ulawan te siya kata Jaka kut ba ulay le ka ulay jan jong jingkang jong kut bantangi ka ding kawai ka kentay ka lalantam da umaw tuliat ubanalor ka kli u Abimelek bat kalapin pat ya ka shinrang kli jong ulakhat kerki yaw taw samla ubara iga atiar jong ubaw laang u say ka wai lam Pyniap yang bagi brio kinom ong sapang jong ka kentay ka Pyniap yu taw samla ula Dongmuloom ba yu ba ula yap tiha bagi rang ba Israel la yu ula yap wa Abimelek ila let no way shalaga Jaka ngai gani ka jingjang amla muddur ngasay perkhat marway ngana meditate igani ngasay sngo ko make room ngasay sngo ngamla perkhat yu ni Abimelek ba ndaw yang nakhmat jong jingkang jong ni ka khadaw pipuli na ka Bible katuka contain na tinijrong ka bat daw mau tuliat mau bahe ba bukia ka kawang ka panha bet uday bet na ka kli la pat alyang ka kli
Fin nga perkat de kene kumno nu brio na lapat aliang ge kle. Udang snotho ban ong yo nu syakri shimi ko lam Pyniap nga mangam ko bagi brio kini ong ya nga bah nga sya Pyniap haga kentay. Hi nga ya ledi nga ya kene jingcha nga chay kum perkat. Lapat ke kleru kamala de ke klempan. La orpat ke kli la mi klor la place nam kamala dia ke klem lele ke imbet crack fikadan kamala dia ni udang nuat ban ong say ko lam Pyniap nga ngadang kham dan buram me Pyniap me ban ga bagi priu ki pen bana mga sya Pyniap ke kentai fin dala yap min Pyniap mano bila yap de bini korba le kata hari kamala dia ke klem yap ada do dala yap kani ka maladi ka Pyniap yu ubat kani ka Shillong maladi kani ka papen I bedro ngani toifi nakita ka daw nga kwa kani ka par ba finyo I balada ka maladi Phim Pyniap kan Pyniap ipi bat sakaway ka mga yo nang ni kaday wat ladala orpat ka kli ka maladi ka klemyap Pyniap no bayo fi orpat ka kli Pyniap pinumla Pyniap berkini labim Pyniap ia maladi finumla Shillong U Blei ngalai kynduh shibon ngalayo I shibon ngalaya shibon gibriu kiba Shillong U Blei kiba lesi ngala manong kiba nga buramiki kiba nga iet yikin rei ngayo I ka klemyap kani ka jing sarong kani ka hanga manga kani ka maladi ka klemyap nakita ka daw ka poy ka jing le ran but ngan pin ifi khat do agani ka par ba pide ben snot ho igani fin puli ka shiti ka jong Jaka nang ba sa ko khat ka ban rio ka ong Blei wi le persha yo bus ngau kra yo bus sarong la dai le persha U Blei fi finom la yang Pyniap kloi ba yo U Blei yang persha na fi puli ke kitab proverb kalau nang ka bakhat way tongan na puli ia kani ke kitab proverb nang bakhat way ke khat ka baar ka ong ini kiten ngan na puli bahaya ka na magini ki khat ide ke badan kam singap ka ong komne habawan ke jing sarong ka wan ru ke jing le ran it's a disgrace ka ong kiten English kani ke jing jaburam ke jing jaburam ke jing le ran ke jing klem ran habakawan ke jing sarong but we puli na Bible ko ang inigiktin and ray bat ubas ngawrit kadan ka jing start bat ubas ngawrit kadan ka jing start ngan puli shishu ifi na kitab proverb nang ba arbu kundai tangini puli gani nang khat do e shabangan punkut kalanang ka ba arbu kundai ngan puli gani ka par nagad khat ka ba arbu lai ngap ko ang inigiktin ka jing sarang ubriyo kapenpo ayu Henry utau berit agamensium unyo ka buram. Ngim kwa bangin siya po. Henry ka jing sarong kan po. Pingalabu ini ka Ktien balada Phim Pyniap Jaka kan Pyniap Iaphi. Nagtaga daw hiyo iya ka nuksa nagashiti siya ka Philippi. Kalanang ka baal na pipuli na khat basanta ter. Wafso Paul wang ini Ktien tuyo ia kani ka jingmat hapi ka Balang ru hau Chris Jisu. Walau long Blei menyaw ila di manang markat baru Blei. Usimi ka dur marao ula pensudai ila di ula kongo U Blei ula penret ila di fi bat ula kongo do ka jingiaroh. Kum tati U Blei ula kentiu u shidrong. O babaro ka bleng ka kynduh kan man mani man plaban dem how Jesus Christ. Fi abaw Jisu u klemyat bat ka maladi klemyat bat ka hanga mga u klemyat bat ka jing sarong kawan ka jing kentio hari Yeshua jing ka jing sarong kawan ka jing kalan nganget kini kan yarap ifi mena ka Sngi Pyniap no Shillong U Blei tuai try sya jing it rung sya jing yai lenti ai la kadang ke ke Pyniap ika daga babi sya kren ben sya ika mlelei na magatukan ni rap if you bapin Pyniap na marapila la ban Pyniap ya gani ka jing sarong ya ka hanga mga bat ika maladi finyo I finde ki brigo ba job ki bo Blei un pendan kam ifi tangin itwai
Kupada ka donut kabas ngau dan kabas ngau komen. Bat kabadan jingkyrkhu ngakren ni gani Ktien. Ngakwa ngan peni ka try. Bak ka jing sarong. Kadan ha way po way brio. Kadan ha nga kadan ha ngi paro. Hanray try ngi yo baladang Pyniap. Kadan ki kon ki ban pen ka hanga bat ka maladi. Try men taga Sngi ay ngo imeba mahikay ngi. Bangin Pyniap iya kani kajing sarang. Nginom yo iya ka hanga mga bagan Pyniap ngi. Nginom siya aga maladi bagan control ngi. Haringin siya aga jingalam ka jame. But ay bagin dan ka donut ka basngorit. Habang siya kuriya may ka try. Hagani ka jingim. Ni ay siya may ka buram ko pa. Haga kerteng ketong chisung Jowai. Amen beramen. Blei un kyrkhu Iaphi. God bless you,